Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pida ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hakamit jong arpalai terguluber arajar arpau hakapor kumbas posh puamen mit ka kenhun ki pulit ka maunga police station po ka jingalam jong officer in charge uba ar kurkalang haringkat ka jingi trelang bat ka seng samla maungap hakabala sakhi lang ru da urang ba snong jong ka snong maungap dukan bat ki dikhot jong ka seng kan thai maungap pulun kilayo pon kurup da ki spa bilor ka kiat nakawi ka dukan bala tep kerteng kum ka 10 pieces restaurant kabadan ha mau ngap stan ya kabala long try do ba alban kharsieng beri nak snong mau plang ki pulet kilayo ban kurup yak ni kakiat hadin magila pelong ya ka jing her khandra kendet wat hadin bag sarkar kala penjari da ka jing mana ka ba perkheng bande kakiat hakum ni kapor ba ka perthai kadang don ha ka thama persha yuknyang jingpang coronavirus nakaliang jong presiden kaseng samla mongap upa weldi sun ulay tho ba nakaliang jong kipulet kila dep ya keleng gesnong mongap pulun borokaway ha kapor minsingi haringkat ka jing betha jong kibor penyai ka block development office moplang dak ba pertaling ba katenghong jing petsawa ba omsha shu ban ple ya kiwei pat kidukan like tang kidukan bade ki marbam handai kani kidukan kelai le persha dak ba sajla ya ka hukum badai na kata kadaw ba nakaliang jong kipulet ru kila penon kam ya ka ikhtiar kumalapun ku bor ka an Haga juk por lai thu bagi trajung ni kedukan kidai ki baju sajla ya ki adong bat ki jing mana bala penjari di bor sinsar snong bat ka bakim juk ko ngo satya ya ki bor penya snong wat hadien ka jing ekran sngu thu na ka wai ka por skoi pat katkum ka jing thu jong new president ka seng samla mongap kidang don bun teli ki dukan ha ka snong mongap ki badang ya yele persha pat dba nya ka kya Haga juk por lo bahamru ya kinu ki badan ketiban dekiat bean lada jai nang ni syahmat kaseng samla kan omsim jigit kli issue eki. Ngina kaliang kaseng samla mengap nidap da jing sungu ya ka mengap police station kabla trish tam kamtame ban yarap yangi kaseng haringkat ke jetre ya yarap yangi kaseng sama mengap haringkat ke jetre lang rubat urang ba snong jong mengap dukan bat kum juru bat ka seng kentai mengap pelun Nilai lat ban wan ban yakun persyak ya ke jing dikiat bean jong kawai ke dukan ni apa mengap stan jengi ka dukan ke bakerteng 10 pieces restoran ka badai ka putra dukan ude uba alban kharsieng napa mo plang pat kunjuru kene ke dukan kala ilek persyak ya kendon an kepala ai daka sarkar ka ba mbet ban play kini ke dukan light not tang ke dukan marba abangi lap menen kemit hakapor sipo beje minit sipo tam ye kene kedukan kadang play kadang yele kemen sadai bat kumjuru ngilalap ba ya hangne po jingsem jengi ngilap ba ka jingde bu an kalong siapa palat bat kumjuru ngilayo ban kem ban kurup ya ki kiat bala de bu an ki bapoi hadu silak san puar hajar ndreus pak prapo ml bat ka ba hoj kador jong ka kiat la ban poi syaka silak tam ye bat ni nget skem ba kene ka jing le persyak jo kene kedukan kadai ka ba amdai tang mentasi tang menta kasin dai ya kene kedukan kumba nitip dak snong borok kene kedukan ngilasu yai kro siai kro daki post nam bat ngilasu yai kerpat ba kimdai ban le bian dai nen kamit khamta me apdang kene ka saw ka sen baka perthai borok ka mat jinge abai dei bunu klam buku kenyang badai klam jingpang covid-19 bengyong kene ka dukan kala le persyak bat kumtang imban si ban le no daka bor an ban ya ka police department bahkan yele karbala mdai syu ban ailat ya kene ka dukan bahkan ban sis no ya kene ka dukan bat kumjuru ngkenturu ya kiwei pat ki dukan ki badang don kene ka snong jingi bah kala dei kadang dei kapor kadang biang kapor ki baken kelaba munno lam kumta na kaliang ka sang samla mengap kumjuru kinong sang snong bat kumjuru ki snong berkhat nginom don ka jingkit kli lada kawan ye kumkin ke kumkane ka jingjam ta ka menen menit ban nakaliang jongiru niskwa ban pensungu sipi ba kai kada bangile ya kane ka kam de nakadaw bangi kwa ban yo ka nam ka buram nam ta ka sang handai kadai ka we ka benta kalong bangin rat dingkhong ya kane ka jing sni ka bawan kanongut
kan nongot ki mensim bakordor kila du la ka jong ki jing em na kan ne ka dukan na ne na ki we pa ki dukan ki bale kum ki ni ki jat kam bat kan nongot kilong yeng kila pat lapra kan nongot kilong yeng kila du lau jong kupa kan nongot kilong yeng kila du lau jong men upara bat kan no tam le uni utrai dukan bat kini ka uni u basimwai ki dukan usuthu ya kene ban ngi kentu para ke kene kam kiwi kisnong ru kini simentalang ban rat dingkong kum ya kene jing sniu namar kene ka kam kepala DBI kene kam dekiat DBI kam don jing per yai bat uni ujing pang klam bang itip COVID-19 kam don je per yai bat ngumtangi kerpa depi ba kam tame ka snong ya kar orang ba snong ngap dukan ba ya ka hima mo plang bar kowe ba ka deban sis non no ne dukan umde shu ban sha namar ba hakane ke dukan kumba pitip menen mit ho ngimlap ikiwe pat ki kam bagile umtip ya ka baja sapo ru hakis ngi bal ada bros kata la benon di kiwe shu di kijing sni untangi kerman ba kane ke dukan hi ngim don la shu da komoy bat ban sim no ka batinge bat kumjuru ikentu biang sesin ikiwe ki snong kumju ki snong marjan ba kim dai ban yele persya ya ka ba ka an snong ka bu ho sasisin ru ni kerpat red ya u menteri in charge dong ke himamu pelang bagi nong ket kam jok himamu pelang bot kumjur gi bor senang baro ba kim dei shu ban ailat yau ni utrai dukan bon bu dukan hapo mongap pelun hi bor kowe bot kumbang itip kene ka uni bosim ya kene ka dukan dei utrai senang jong ka mongap dei bar senang kanun kumnun snguthu ya ka ban penjat yak senang ki we don jing sole don jing salia ye kumta ni kentu ba dei shu ban ailat ya uni u try dukan bu un peli dukan hangne pomungap ya kum kene ya kono ki dukan ru bat kum juru ni shu don gajing sngo ba sa sisin kano tam ki kena samla badang kelung kena ibron ki sap ba per ki shujat na kum kini ki chat dukan ba penmi ya ka snong jungi